Kawai ka kan thai kala sya la klam akor hauwei unonya rapido kat bakadang syong haskuti jung u hanong ba Bangalore hakan riu tarik unai wing usnem arajar arusan kanai ka jingjia kala pau perthai haden bakatai ka kan thai kala share ya ka video ha Instagram jongka ka bakerteng esfo dana bat kala batai bnia ya katai ka jingjia haba batai benia ya katai ka jingjia katai ka kan thai kala ya tho bakala book ya ka rapido na Church Street ban lek phai cha guest house penban halen tikat badang ya utai unongnya skuti ulakta basal pai ya ka khawa jongka hakro kom ka bom dei ban le utai kapten lani unongnya rapido ulala ya katai ka kam bonsin waladin bagatai ka kan thai kala au ya u ban omle kumte ka bala pelong ya katai ka kan thai bat chepting khamtam bagadai ka badang thammai ha katai ka jaka bad habala poi ha ka jaka bagat mu ban hiar katai ka kan thai kala kiyo bat kalayam